Katanat jengki bor pulit Karibhoi District Kabalatip kum Karibhoi District Executive Force lane DEF mentah kasngi kala penhap perdano ia kalempung ilakai football jengki pulit jongkane ke district hakabaya kane kalempung ilakai football ka kunhun jongka central zone lane reserve kala yora senon ia kanam kum kaladu dakaba pelimno ia ka kunhun jongka north zone bernihat hakajengi khuni ka final ka balapoi ka jengi shoot ia ka tie breaker kane kalempung ilakai football jongki kunhun pulit ka balane mentala sibenai tam kalong ru sibenta ban island yaki pulit banyo yakilan met badru ban penne ialah kasap ilakai football nalor ka jingla jongki ban penur kamhok ialah ka kamram hakaban pej perman ya ka songsuk songskan jongki paiba badru ban tela kami jing sniu ki badon hapok ka district kane kalempung kalong ru sibenta bakari boy DEF kan yo pat banjen yakirang ilakai ki bakansai ban thau ya ka kunhun ilakai football ka bapura jong kari boy DEF hakani kasngi bala penhap perdano ya kane kelempung lasamru iki kusnam sikinong job baru iki kunhun bat kirang kensai ki bala yora iki kusnam simet ki bala sam da uba lansiu simli ubala longkum ukongsan hakajinga don langru uba S mersing additional superintendent of police lember kiwe ka kunhun jo ka central zone ka bala yora ya kanam ladu kala yoru ban khur ya kasong pisa ka balong khat ar hajar tengka katba ka kunhun jo ka north zone ka balawan baar kala yora ya kasong pisa ka balong nyo hajar tengka la samru iki kusnam simet hakane kasngi ki bakuntup ya kanam best manager balayora dau Francis Megam Sangma na south zone ka most promising player balayora dau Alfius Nemingza Sangma na north zone top scorer layora dau Betterson Kela jongka north zone best player layora dau Tabor Karluki na central zone ka discipline team layora da Kasadar FC katba ka south zone umiam ka layora ya kanam balai jongka ne kalempung ilakai football jongka Karibhoi DEF gong ngai khublei rang ba snong jongka snong dihar bala ba sial lamare ibala sya engi bangin yelek kai hakini kejaka kabalong kemaran kabitenat bat kaba biang nadong sedong naduk kejaka songkai naduk kemaran naduk kaba tip top si saki nong song snong ru kiba support lang ye bro atlet team kalong kaba Ivan Sim yangi gede sin beningkong jong tournament jongi da kejing simkhia jong DSP headquarter isa rembai iba dekat bati DSP traffic sir krim kini beral mut ki bala simkia hakaba kilapen long ini tournament mentang ladon hang ni la kumba prat ya ka spouse khatsan snam hang ni po riboy ndai gadin ke disin ke beningkong kaba la kalyang jong ki police officer ki bahe kin penlong ini ke tournament hakaba kan pensong shet yangi kum ki staff jong ka police bangin long united bangin long teli kawai nadu nang tena umyam seru sya berniat kana para banginan ke mesin ke jing trilang da ke ni ke jing liak kai bat ka long ru ka ba pen songshet yangi bangin long ke bagaimana ke physical fitness amdai tam bangin sutrai hagi thanat ki jongi hindrai bangin liak kai ru kumne khnang ba kandon ke jing ka nam ta ke jing bha ya ka got khia ke jongi haba pi penlong in tournament ngai ba pi aimen sim ya ki nong song snong jongi ni juron tournament hang ni dang sudep tournament ko wes sajan la sain stang ban ron biang tournament kidon hadu live home real teli ki team ki ba bawan nang ni na marjan te kani ka pen i ya ka jing trelang jo pi ap deng jong ka police department bagi snong di thau na ka benta ka bha ka miat jong kinong song snong ka snong ka thau nan taru ka sisa kum hagini si menta ki khna ki ngop hagi babun ki ki jingdi ki ba pensniu kum ki drok kum ki kiat na tabun ki weru ki jingdi ki ba pensniu kani ka jing penlong jong pi kani ka final ka aimen sim ki na snong jongi ba phi na police department ru phi don ka ta sim ban yele kai na ka benta ka bha ka miat ka koi ka khia ka jong phi hi kalong programa sampai pangkat lo bangat poy hang ni ambil suan kai dari sari ong bagan langsung gas nam tahang ni te bilai te ngasuh pau ni kong ya isar additional SP Salman Singh isar you maloi osi nongpo ira basnong belailat igi bai lakai hakan ni jaka itu di media ki press kunjung di ba di malai tengai kople ri people fight kitim ki basimta hakan dia ka jing lakai ko tournament polis nado na damsai hadu khana para te kalong kai ka ba pi ai sim lam mi khna snong la ni kiwi pat ki khna ki ba don kata jing thumu bai lakai ke jing lakai sha kalong ba itnat menta kasi dan bala man kap gol kalong jing lakai ka ba para bai ke ju ma te gampai per khat la pling polis kidang ye biang bai lakai wajib sar DSP ma
Beranggut sar krem sar rumbai kita ge biang ha bila kai. Kita play ini. Ba kembala ong mene. Dari samarwin badi lamba jongki ba lala ban baik kan ni jing lakai. De sisa nadu sang jupana jing lakai jing tulis hang ni pore bhai. Badi nadu ba lawan ki lain sim lam ba ke jing lakai itip ba kalong kawai nak mta jing kelanmat ba ini yo kamat buat bakia. Namar ba hajingin jungi amde ya ba ngin play jinggot tang kakam don kam ban ngilakai. Kena bagin yo ke jingkot jingkia penjuru ini yo ka jingmentoi mah. Dengan amdan sibun kentian namar dah kabaneng ladum dia tang kita kentian ni dia sibun Siang, Mas.